Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Admission open for playgroup, pre-nursery and nursery. Angels Play School, Upper Lachimia, Shillong. Contact 98635-67162 or 600-9322457. Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Kumbala yo jingtem ba ka jing pelong ya ki Jingïakop Ïatur Masi kertong ka jorbha khamtam ha kapor ba pelong ya ki fit bat ki weipat ki tamasa ha ki katu ka nigibenta jong ka Eastern West Khasi Hills District kumta ka District Magistrate jong ka Eastern West Khasi Hills District kala penmi ya ka hukum katkum ka ikhtiar bala penkub bor hapo ka section 163 BNSS 2023 da ka bakhang persya ban pelong ya kinu ki Jingïakop Ïatur Masi kertong hapo ka district Brockway bat kala maham tinge ba kinu ki ba penkhen ya kanika kendon kin ngat ha ka jingsha penshitom katkum ka kendon an kani ko hukum ko ongru lada sya ban pelong ya ki Jingïakop Ïatur Masi kan penkhen ya ka kendon ba khatway jong ka Prevention of Cruelty to Animals Act 1960 bat ya ka hukum jong ka ying bishar Supreme Court kari India kabalakhang persya ya ki bakum kini ki Jingïakop Ïatur Masi kertong ha ka hukum bala penmi haus nam arajar khatsaw